Sasisen na kalyang kajiaseng kena balang Presbyterian Umpling ngikot ngubhaya pi sya kane kajiaseng link ba ke YouTube channel. Kumta ngipdyang ngubhaya pi haka kerteng uji sukres. Sya bengin sedang ya kajing syakri tu ngenyalet cha ublay sya kijing duway. Kokpa jungi ubah beneng ngi aingu yame bemela pena ingi bengin long kumne bengin long menta bengin syakri mpendan buram mika kerteng kajong me belong ngi kena akibat tips ngi kerku ingi na bakerteng Jesu ngipan amen. Mentapat ngenyarai lang ya kajing rai kebasan spak kendai po kendai bat hadian kata ngakerpat i Miss Sharon Mertong bein sngob haban pulis dang berduai. Syua bangan duway ngan puli na kakrino blay bengla ban syam naka shiti shaki habru kalanang kabasaw kadakhat kabakat ar kitin kiba angkumne namar ka kitin ublay kalong kaba im bat kaba don bor bat kaba kam na ban yakano kano kawalam alang shirti bat kaba pay hado kaba pinklat ya kajing im bat yakam sim ya kimat bat yaka clench im ru bat kaba bishar ya kijing mud bat ya kijing tumu kadanut tuing induai kupa jingu phamneng ni angu yami bamila ai ni kanikalat ban shakru yami to kurku mami yakinong shimbinta baro shim mami yakina jong kapirthai baro khamta mi kitu ki badan hapdeng kajing shatngan kajing leben bat kajing long marwe ngakerpat bamen sumaya ki baro kumba mila dong ringkat bangi kum kajiseng kena Shim yakapor badang sa baro bat kerku yangi da mensim bako jami nipan hakerteng Jesu Christ nado minta shudu kibam jukut amen. Kublay shibun i Miss Sharon ublay an kerku pi mentangin yok sngaw ya kajingrai kerpang na i Miss ibadahon cisha yop nyau bat hadian katangin yok sngaw ya kakubor na kaktian jong ublay na i Miss Miriam Brindam. Riding on her way to Cincinnati on a snow-white Christmas Eve. Going home to see her mama and her daddy with the baby in the backseat. 50 miles to go, she was running low on faith and gasoline. It'd been a long, hard year. She had a lot on her mind and she didn't pay attention. She was going way too fast. Before she knew, she was spinning on a thin black sheet of glass. She saw both the life flash before her eyes. She didn't even have time to cry. She was so scared. She threw her hands up in the air.
colder when she made it to the show lane. Her car came to a stop. She cried when she saw that baby in the backseat asleep and like a rock. And for the first time in a long time, she bowed her head to pray. She said, I'm sorry for the way I've been living my life. I know I've got to change. So from now on tonight, Jesus, take the wheel, take it from my hands, 'cause I can do this on my own. I'ma let it go, so give me one more chance, save me from this road I'm on. Oh, Jesus, take the wheel. Take the wheel. Oh, take it from me. Good morning. Kastep ko bakmen, bat ke basubha ya pi baro, bat kamta miki hab ki baret, ki bapet ya kani ko online service, jong ka jeseng khana balang Presbyterian umpling. Watla ngam yu ya pi mar khaman, henrei ngakermen pi don hapedeng kamet ke bokoit bakya. Ti hoat nyongkong nga ai ngu yu ublei, ubala don rengkat lambat nga habang apen kre ya kanika program, bat hoat ngasngu ru ya ka jeseng khana ke bala benchet ya nga ya kanika program. Ti Shwabi kini yat shakamat, tu ngini pendam shwahaka jeng duai, tu ngini duai. Kukpa jengi ubah beneng, atrai nga aingu yami, nakabenta kani ka step kuba mila ayangi, hoit atrai mila don rengkat lembat ngi, hakani ka tayo ko balalit mo, bat kumni atrai, sa shisien me ayangi atrai kani ka sngi, bangin yo ban shakri ban mani, hoit ban yaro ya ka kereteng ke bakhut ke jong me. Isne atrai don rengkat lembat ngi, hakani ka sngi barok shisngi, hakani ka jeng shakri ke belengkot ke bangin yo hakani ka por, hoit atrai ya lamami atrai yangi barok, hoit atrai isne don rengkat lembat ngi we pi we atrai. Atrai hoit ngakerpat bamen ada men ker men sumaringi atrai hapukum kani ka por atrai. Hoit atrai isne don rengkat lem atrai bat ngi barok atrai. Ma atrai ki pop ki rengkang jengi atrai kini barok ngadem ngakerpat teng Jesu Kristus nopen im jengi mentah hidup mencukur ru. Amen. Ngan sedang dak bakali jeng kali pi ka we mo. Mano badi favorite superhero jong pi. Ti kum ki khana pi sutanat bade, but ikan bade ki superheroes dai. Ti ki superhero ki don bonjat dai ne am. Ki don itu Superman, Spider-Man, nanta Captain America, Thor, bon bade. To kandet gin pe ngadon kini kidur jong ki superhero dai bangawan ra mentah. Benungkong uni udai Iron Man, bu na dai basutanat Iron Man. Di uni Iron Man udan ya kei kan ya. Kani kasut dai. Itanat ba am kani kasut. But dai na kani kasut dai ba Iron Man ulaban hair, ulaban siat, ulaban lelut ki baro dai. Ban yele persya iki nong shun jong dai ne am. Di uni ba arpan hang ni udai Captain America. Nganget bu ni ki kana ki sutanat ba uni superhero dai. Di kamtam kena ki itna bahaya kani ke ka shield jong Captain America. Kani ka shield jong Captain America ka yarap yu ban le yu ba undaya la de habadan shubu kisiat bende kini ki nong shun jong Captain America de. Dia udaya la de da kani ka shield. To ka balay hang ni ngayo ya kani ka dor jong ikana ibariam ko ka Wonder Woman. Ti
kani ka Wonder Woman ru pet hang ni kadon ni ke kadon ini white dai kani ka white lam ki ong dai ti kadon ru ya uni magic lasso la ni telai ti lengba uni telai ru kala ban kem ya ki nong shuan dai to bat ka bakat do diu Batman ha diu ni Batman lai te ubon ba kini ki atiar jong dai ne am dan ki kum tu batarang nanta ki ki bat claw dai nanta udan ru ka tu kali dai ka bat mobil ha ti phia kwa ba em ki jing le kai dai jong Batman ki pun jat dai ki atiar ki ba upun dan kam ba unya le persha ya ki nong shuan jong ni kum ki khon kristan pan pitep ni don uwei unong shun ubaya le ban pengap yangi haki jing penshoi la ni haki jing sniu pun jat ti pitep am udeu ta hoi udeu Satan ti ketien ublei ko ong ha upol shaki episos lenong ke bahan riu dekat ke bakat wei tu kieng no ya ke jingking atiar ke jong ublei baro bapila banyang persya ya ki buat thap Satan ti hang ni ngi idai ba Satan ulong uba thap bangin ngop haki jing penshoi bat haki jing sniu ki popon jat ma te ka benta ka bangin ya pusan hakani ka por ka long na kani ka benta jong ka ketin ublei kata ka shithi upol shaki episos ka lenong ka bahan riu ka dekat ka bashipho hadu ka bakat phra te hang ni upol ya thu yangi shaphang uni unong shon jongi unong shon jongki kristan uba ngi khot Satan te uni Satan ulong uta ubaman uba ap thap yangi kacha bangi don kacha bangi let ap thap yangi bo unyo ban pengap yangi haki jing sneo jong kanika berthei dai ti uyale ban pen shoy yangi ban le bon jat ki kam ki ban pen sosi ya ble ti upal padu ongkum no hatu nginom la ban le persya yu Satan ni uni unong shon jangi upal ong bangi la ban le persya dai da ka bale kum no ban kieng ya ka jingkieng atiar uble baro mo te kumbangi gitu ki superheroes manede ki don ki jong ki atiar ba kinyale persya ya ki nong shon dei tu kum ta mengiru ki kristan ni don kita ki atiar dei bangila banyale persya ya Satan tambak away ka bakam special bah dei syapang kini ki atiar jongi kadai bangi yo ya kini ki atiar na blei hoot klem kini ki atiar ki bala ai blei dei ngenom la banyale persya ya uni nong shun jongi haka ketien jong ublei ru ko ongkum no bangin long ki baklan haka bor ka jing klan ublei kum no ngila ban le kata da ka bakieng ya ki atiar jong ublei baro tingin ya pet ikini ki atiar iwei hadin iwei bat na benta kata ngan pendon kam ya kador jong wei i pralok jongi iba ngin khot i badu ma pa pet i badu penongkum na to ha ini ide badu iskun hadai badu ha to dia ini ibadu mentangi empat don ki atiar ma tangba habangi hakapuar bangi keran sepang kini ki atiar nginang pendeng bat penkup kini ki atiar ya ini badu to ngini apet ma kini ki atiar iwe hedin iwe to ka atiar ke banungkong fitep gede ke ubelt fitep ubelt ulong uwe nagi benta ke jan pongjongi uba nila benong bakam pen itendat ekariam bat ubak hampen scam rudai ya karyam ti ublei ayangi ubelt pila pun perkhat ubelt iu ma ketien ublei ha Efesos lenong ke bahan riu dekat ke bakat saw ke ongkum no bangin panpo ialah ka sengkai da ka jing shisha ti da ka ketien pareng ngi ong the belt of truth dai to ti belei ayangi uni belt of truth dai lani belei ong yangi bangin panpo ialah ka sengkai da ka jing shisha ngitep baro bo uni unong shon jengi dei Satan ulang uba betul bat kamtam uba thok bat uba syukur bah bat ukwaru yangi bangin long ku mau bangiru ngin thok bat ngin syukur hoot ukwa yangi bangin thok ngin syukur hayeng lani shabar dai habangi let school lani habangi let kai bat ki paralok dai tie hang ne Satan uyale ban thok pun syukur yangi da ka ba upun syoy yangi ban le ikam ki ba pun sungsi ya blei Henry perkhat la dangi don uni belt the belt of truth
Đây là dangi pan po ila kasengkai de kecing shisha te kamut kumno nila banyale persha yakni ka buithap jong u saitan ban pen ngop yangi haki eki jing sniu ma te hang ne ni i hakni ka dur uni ni i ude u the belt of truth te i badu mentangin pendeng shwa uni u belt ma te uni u belt unlet ha haseng kai dei kumbo ong uplay pan po ila kaseng kai dei daka jingshi sha mo ti habangi don you ni u belt of truth inom kloy ban hab hakani ka jing pen shoy u saitan bangin thok ngin chukor but bangin hab haka jing pen shoy mo to ti ka atiar ka baar hang ni to shwa bangan ya thu bakade ka dei don chu ong habangi don hapdeng kanu ka jingma lani ngile ya kanu ka kam ka bamde hatungi sungsuk na em nim sungsuk de ti habangim sungsuk tangi don kata ka jingleng a hot le si phila ban ong phisngu su po de lani phisngu kende shadem ha de de phi ya na kalanti bakanja de pit shani shatai umdan manu tang ka jing dum tlu shubut phiyat men miet dai tie so kum nu to ka por shubut de phisat tie tau klok snam te la shuti duk duk dai ne tie na ka menta ban lat ni kini ki baro ki jing pen shoy hoi bat ka jing shap tieng u play u ayangi ya ka jing da shadem tie da phareng ki ong the breastplate of righteousness ma tie ngin pet kania ka dei kabangi ong kajingda shadem ka hok dei kaba ayu blay ti ublay u ayangi kajingda shadem ka hok mo lane the breastplate of righteousness ti ngin le kum ne ngin pendeng shwaya ba do ya kanika jingda shadem ma kani ka jingda shadem kan len ha to ma to ti hang ne habangi ong ba ublay u ayangi ka jingda shadem ka hok ti haba ong ka jingda shadem ka hok kamut iyo hani habangi ong bangi don ka jingda shadem ka hok dei ka wei kamut ba ngi em ka jing em ka ba khoi ka ba sngur dei ba bat ka ba pun sngu ba ya u blay ti habangi em ka jing em ka ba khoi ka ba sngur bat ka ba pun sngu ba yu blay ho ngi sngu scam ba u blay u ya don rengkat bat ngi dei but uya dayangi na kiching sneo baro ma but hoot ublay unya dayangi manginom ngop ha kijing penshoy ki jong u saitan ma tikani ka long kata ka jingda shadem ka ho mentapat ngin poi saka atiar ka balai to shobangan ya thu ye phi kedi kata ka atiar tongan shukli jingkli ye phi hakapor ba phiyan hayeng ne shabar philaju jin thut ne em atharangi baroi dei mila jin thut dei to shubu phikram phong juti phia de kajat sudah bat phi jin thut kajing bang te umla ban ong dei te hang ne ublai u ayangi ki juti ma u ayangi ka juti bat kani ka juti ka dei ka juti ka jing lak loi ka gospel ka jing suk ublay u ayangi kanika juti pi ha ka jing ya dan ti jungi kum ki khanna ho ki ba he kum ju ni mat shibun ki jing penshoy ki ba usaitan u wanra ha ka jing em jungi ti ha bangi ya dan ti shubu ngim don ni kini ki juti ka gospel ma ngim don ni kini ka juti ka gospel ti ha bangi jun thut te phila su thu am kan long kum nu ti hang ne habangi yat pat ha ka jingya lam jong ka ngila ban ong habangi yat pat ha ka jingya lam jong ki ji kai bingi yo na ka khtien ublay te kan long kum no kan ya da yangi na ka jing jun thut ka ban pun man saw yangi ma te na ka ta ka daw ublay u a yangi ya ka ka juti ka jing la kloi ka gospel ma te hang ne pe ine kania ka dei ke ka juti ka jing la kloi ka gospel ka tho ni ke the gospel of peace ma
Kani ka cuti ngan pen phong shuai i badu ha. To kini ki cuti. Hoi kini. Wan hang ni haki kejat jong i. Badu hang tu. I. To i badu mentai lah dan sekai. Ki cuti. Dai ki cuti iu. Ki cuti dah ka jing nak keluar ka. Gospel. Mo. Ti hang ni. Pisau tu menta. Balai ba kabalang. Ngidon ya ka Sunday school. Kalong kebadan kam bahayangi. Hoi, bat kam tami ki hep ki baret. Balai, dai nak ke Sunday school, ani ke school penpau, bengi yo ke cing hikai nak ke ketien u, balai. Bat itu ke cing hikai ki bengi yo, sepang ke ketien u balai, dai. Kan yalam yangi, haka cing ya lenti jongi, haka cing em. Bengin lat ni ke cing pensyoy ki pebon jat, ki ba usaitan uwan ra haka cing em ke jong. Ni, baru ap tap meru, bengin ngot he kita ki, cing pensyoy. Dia, ngin ya phong ni kini ki juti ke jing lak loy ke gospel ke jing suk khnang ba nginom jun thot ha ka por bangi yat ha ka lenti yat ke jing em ke jong menta ngin poi pat saka atiar ka basau ti kani ka atiar ka basau de kedi ka tu ka bangi pet menne ka badan bat u Captain America tharai philai sat ko de kedi ke hoat kedi ka shield de lani ngi ong ka stick ti Captain America ngi ong amene upadan kami ke tu ka shield benne iu lada dan basiat ya ne kuntama ulep no udara ka tu ka shield dai bat ulaban ya daya la de na ka jing mensau ti ublai pat u ayangi ya ka shield ka pakam klan shushu ban ya ka shield jong Captain America bat kata ka de ka shield lani ka stick ka jingen ma ti ka ketin ublai ko ong ba ublai u ayangi ya ka ni ka stick ka jinget nang bangin la ban penlep ya ki sum ba me deng bat kini ki sum ba me deng baro ki dei ki ba ni la ban ong ba siat u baman ma la ni u kawang u baman yangi ma te kumpan shu shimluk sa dai ki bakum no kita ki sum ma ki ba me deng su shir kai dei ban perkan to te taman shu shimluk sa baman ula ban siat ini da u ini usum ban nengkong ma usum ban ya shrut ha ban ya mai ban ya sho dai te atu kan ni kalong ka babha itu bakam long ka babha dai ti uji su ukwa ingi bangin long ki ki bapen ya sok dai bat ki wai to nang ta ula ban siat ru yangi da uni usum kajing pen shoy yangi bangin tu te atu kadai ka babha ban tu em nitip ba ko ina ka shpo hukum ru ko ngi ba ngim dei ban tu dei no men op tu dei to baman ula ban siat ngi ru ni u khna uni usum baman ula ban siat ngi ru ni u sum ban pen shoy ngi ban thok ka dei ba ba em lani ban lam ler ha lani ban sakhi lam ler te ngitip na kashpo hukum ru ba imdei ban sakhi lam ler ban tamo ban ong sakhi lam ler kamut kumno shubo ngin keno yaki wei dei beki le ke baki kham le ha te lani ban le he le sing la ya lang ba ki khap ka jing em jongi ba ngi kum le he ki wei lani ki wei ki le he yangi bat kata kam long ka bapen sung bahaya belai ma ini lete ini ijing penshay lete iba hakmat ban sadla hatu kalong ka babha ban sadla kamtam kamtamo hayeng ya ime ipa deki pha kam lani deki pha ke long bangin le dei ti bun sien ngi le yu ni sadla ngim le ya ka bangi dei ban le dei kini baro kini ki kini ki suam ba me ding dei kini ki suam ba me ding kini ki jong u baman badu baman ukwa ban siat ngi de kini da kini ki suam pun jat ki wei rumah te ublai kumangi ong u ai ngi ya ka ya ka shield lani ya ka stick te ladangim don ya ka stick hang ni kum ini ba do im don ya ka stick dei timut kini ki suam ki laban dung em ye dei ki laban pen mansau ye hande ai ngu yu ublai ba u ai ngi ka ka stick ka jinget
lani the shield of faith. Dai, kena bangin la ban yale persya, bangin da, hoat, but bangin penlep yakini ki som. Mentabi ibadu idon yakani ka stay kini kinom la ban kini baro kinom la ban penjat yai badu. Dai, bat ladang idon yakani ka stay ka jingan. Kini baro ki som pemeding jong ubaman kinom la ban kata yangi wat kandet. Mah mentapat ngin poi syaka atiar kebasan. Kani ka atiar kebasan kadi ka jingda klik. Hoat kumangitip ka klik ka long ka way ka benta na kadukot met jengi ka badan kam bah. Mar belai hapo kani ka klik jengi ngidon ya ka jabiang ka penla penla yangi ban pentri kam yiki way ki dukot jong ka met dai. Ti hoat dai na kani ka klik ka jengi ru bangila ban perkat ban pusan yiki baro. Pitip usaitan ulong basyalak bah. Dai tapi perkat dai iki baro ki jing pensoi ki jong usaitan ki pengi ngop ki sedang baro na na kani ka jing mot ci perkat ka jong ni dai ne ti let's say la ban ong ba usaitan la ban pasiau yang ni dai bangin tu la ni bangin keren he la ni bangin le he dai kini baro ki sedang na ka jing mot ci perkat ka jong ni dai sha bangin le ya kanu ka kam ni ha perkat bangin le na bat ladangi le ru kumno bangin le ya kata kita baro ki sedang nang ni mo te usaitan ru sakaway habangi ngop dei hakini ki jing pensoi ongkum no yangi ulaban pasiaw yangi ba katu te ubelai te unum map sho unum iet sho yangi unum pediang sho yangi baladangi nget ya kata dei nginang jengai shu na belai mo takadaw ublay ay ngi ka jingda kli. But kaniya kalong kata ka jingda kli ka jingpen lani mangiong haka ketien pareng the helmet of salvation. Ti ngini penkup shua yi badu ma ya kani ka helmet kalong ka ka jingda kli ani la itenat bade badu menta. Tambah 4 download ki atiar baro apshwa mo. Ti hang ni kan mau bahaba usaitan uyele penshoy yang idai lamba ka jingmut perkat ka jongi ngidai ban kan mau ba ublai ulong uba iet yangi bat haba ngile ya kanu ka kam ka babakla lane ngile ya kanu ka kam ba pensungsi ju ublai dai haba ngi phai shu ublai ngi pan map ya kata ka jingle bakla ka jongi hoat bat ngi pan map dala ka do nut ma ka jingmut baro ublai ukloi ban pediang bat ban map yangi mo ti sakawiru menta bun bangitip syapang kani ka bullying dai kani ka bullying ka dai ka ba kidon ki bakren he lani ki bale he yaki bai bar khamtam hapen ki khana dai ngilap ya kata ti kani ka bullying ru ka khata ka jingmot jing perkhat ka jongi ti habalong kum ta teng nget dai yaki ti tu kata pat kalong ka jing shisha kapu ka jing shisha ngitip ba ujisu ulong nong pen jongi dai jisu uiet badu pediang yangi hoi bat khamtam ya phi ki hep ki baren dai jisu ongkum no sha eki khunlong banwan hanga bat wat kham yaki nabaya ki pakum kita long ka himaki beneng tapi hadu ka no jisu uiet ya phi tik ka bagi wai ken ong ya phi ba phimle la ni kumta mo phi de phi long failure ne kumta kita ki jing keren dai ki ba penmong yangi dai habadan mano ba ong kumta kam dai yangi bangin nget ya kata dai ngidon ya ujisu unang pen jongi dai uba aingi ya kajing pen lani ka salvation dai bat ngi dai bantip bangi long ki ba kordor dai hak mat jong ublai mo ma bahaya kata bangin da ya ka khli jongi ya kani ka jingmot ci perkhat jongi da ka ka jing da khli ka jing pen bangin kan mau bu ujisu ulong pen jongi mo timentapan ngin poi sya ka atiar ka bakhatu but kata ngilai mende ha iwe ni kitu ki superheroes deh but kata ka Wonder Woman ti ka Wonder Woman ngi ka pat ya ka tu ka wadlam ti kani ka wadlam hot ni baro ngitip ka dei ka deh kedai ka sot deh bengi ong na ketian pareng to ti kani ka wadlam ngila ban pom lani ban penjat deh da kani ka wadlam ti
kani ka wat lam ka ba ublay u ai kadai ka wat lam u men sem ma ini kani kadai ka wat lam ti ublay u ai ngi kani ka wat lam u men sem ka balong ka ktien u blay ho to tingin ne kum ni ngin aswa kani ka wat lam yai ba du khanang ba inyo ban kuparo kini ki jingki atiar mo to kani ka wat lam ba du in bat hang to to bit mentah la itanat ba dai idot baro kini ki atiar mentah mo la complete baro kini ki atiar ba ayu belai ti kani ka wat lam kumba ong ktien u belai kani ka wat lam u men siem kalong ke ka ktien u belai lani ka Bible mo ti phila ban perkhat ba kumno kani ka Bible dai ka ktien u belai kan long ka wat lam ti phikan mau hakapor ba u Jisu usha pensyai dai kani ka dor phila ban ni ba kani ka dai kapor ba u Jisu usha pensyai ha u syaitan u Jisu ujok kumo yo syaitan daka ktien u belai mo dai daka ktien u belai bu u Jisu ula dai daka ktien u belai bu u Jisu ula ban le persya dai ya katu ka jing put thap u syaitan ban pensyai u Jisu mo te kum ta kum joru mangi habangi sya habangi ngi sya pensyai te kum ta mengiru habangi sya pensyai dai te ngine kum no ngin pendon kam daka ktien u belai te na kabanta kata kadon kam yangi bangin puli te sta bahaya ka ktien u belai mo kanang bangin la ban lat niki jing pensyai ki put thap jong u baman mo te habangi kup yakini ke atiar baro ka atiar jong u belai baro ngila banele persya ya u syaitan ku mangila ong menedai u ba ap thap yangi man ka sngi man ka por hakanu ka jakaru bangidon u ap thap bon pengop yangi haki iki basnio kana bangin le iki kam ki ban pensungsi ya u belai mo te kum ta u ni syaitan ulong shun jongi mo te kaba khaddo kadon kam yangi ban le ayu de kaba khaddo ngi don kam ban duwai mo upol hakani ka benta jo ka ktien ublai uong ba ngi don kam ban duwai bat ka jing duwai kalong ka bakong san khanam bangin la banile persya upol uong ba ka jing duwai kalong ka bakong san khanam bangin la banile persya ya ki but hab u syaitan mo te kan mau uji suru uong dai ba ngi don kam lani ngi dai ban duwai yo ngi hab haki jing pensyai te kan mau mo yikini ki atiar baro bat habangi ladon yikini ki atiar baro ru kan ma bangin long ki batesta haka jing duwai ru kumju ma tingin ya pet biasa sisian kini ki atiar kabanung kong kede ke bangi i u belt dai te unie ulong u belt of truth kumba ong ublay bangin panpo ila kasengkai daka jingshi sha mo te kabaar ni pet kede ke ketu mena ka jingda shadam mo ka jingda shadam ka hok ba ayu belai lane the breastplate of righteousness mo te kabalai kede ke the kini ki juti the shoes dai te kini ki juti ka jingla kloi ka gospel ka jing suk kan ma bangin phong kini ki juti kan bangin nom jun thot dai ha bangi yat ha kan ti yat ka jing em ka jong ni nanta ka basaw kede ke tu ka shield mo te kani kede ke shield of faith lani ka stie ka jing nyat mo kan mau em ki suom baro pet mentai ba do ila don kani ka stie dai ki suom ba me ting baro jong baman ki la hap no kim la ban ktai i mo nangta kabasan ngi i bakade ka helmet ka jingda khli mo ka jingda khli ka jing pen em lani the helmet of salvation bat ka bakhadu ngi i ka de ka white lam mo ka white lam ayu ka white lam umun sim ka balong ka ktien u blay mo te deng bat kup yikini ki atiar baro bat phenlat na kini ki but thap u baman bat na lor kata
kan ma bangin ya syarai haka jing duai kenang bangin lait naka jing pensyai. Naka benta keburam ublay. Amen. Kublai shibun imis iba dahun shisha yauk penyau, mat imis Miriam rendam. Ublai unkurku yapi, menta ngin ya wai no, da kabangin ya wai lang ya ka chorus ka bakat wai, mat hadian kata ngakarpat ya imis Miriam rendam, bayan pelat ingi da ka jingkurku penwai. Ngi buat Jisu jing em bahon di tang ban u man kas ngi buat Jisu nganang kam iet ya u jing su bar bab hatam batang ya u hingga dakwa man kas ngi buat Jisu jing em bahon di tang ban Tugin ya wai. Haka ba wai no to ai kaching e ba ublay kupa jungi ba happening. Kaching e ka badap yang nong pen im jungi Jesus Christ. Bad kaching salok pensat bor. Mensim kini lai huwe kaching kurku kini ada lengkat lem. Bad kebalang jungi ho bad kiri unit keleng setelah kepertai. Mentah hadu hada kerta. Amen.